Ko himen ko para bayit hautray Jesu Christ. Minta kasngi kabalang karake ya kasngi buram jong ka met bat kasnam jongu Christ. Kaba ngishait kod Corpus Christi. Kane kalong kasngi buram kalastang nado kadarspa Henry Paulai lemba ka jimpen bana jongu upop urban ubasaw. Bad kanongrim jong kaneka sngiburom kalong hakabalang idon hamallaki binda jongga sngiburom bad ngidon sngiburom bunjai henreng impat don ka sngiburom jongga Eucharist bakui hoit man ka sngi pinbenda ya ka mas bakui henreng imjur don ka sngi bangi pinkerpang ya Jesu hakamet bad ka snam jongu Badu Jesu ki wala persad kawe ka kende ha Belgium ha Liege ka ba kerteng Juliana ha ka ba kalayo ba kade bandon kasngi buram ka ba kerpang ha ba Jesu wala penpau ha ka hawe ka dur ba pelun ha ka badon ka dak iyong ha ka ne ka dur bali jongupo badu urban basaw ulalong Archbishop Jonga Diocese Liege ula kindiu ya kane ka sngiburam ha ka diocese jongu house name kadarspa saupo hindriu bad hadin kane une uju Archbishop ukarlalong pop bad ula penbana ba ka sngiburam jonga met bad ka snam jongu Chris de banreke habaroka Western Church Bad nangda ter kane ka sngiburam kalapriang hakabalang barokawe kum ka kerteng Corpus Christi kamet bad ka snam jongu Chris bad kumbangitip ka jimmut jong kane ka sngiburam kalong ban penbana ka perte barokawe ka jingdon bashisha jongu Jesu ha ka Eucharist bakoi ka jingdon bashisha jongu Jesu ha ka met bat ka snam bahad kane ka sngiburam ka hikaya ka perte ka pengan mau ya ka perte ka kendu ya ka perte bangi de ban pediang ya Jesu ha uppo ba Jesu ulong bashisha badudon bashisha ha ka Eucharist bakuin But kane kalonga binda janga theology janga Eucharist bakuin habangi ngi reke ya ka sngiburam janga Corpus Christi ngi reke ya ka sngiburam janga met bad ka snamu Christ bad ka penbana bakikai ya ka parte barokawe ya ka jingdon bashisha jong ujisu the real presence of Jesus ha ka Eucharist bakoi ka jingdon bashisha jongu Jesu namar bale don bon ki briu ki artatin ha lor ka jingdon bashisha jongu Jesu don bon ki briu bam pediang ya Jesu ha ka bas ngavutu u Jesu u don shisha ha ka Eucharist bakoi ban ngitte ha ka balang baroka we ha do minda ngidon kumba kadarspa Henry po tilli ki jingmaya bad ka jingle kambala yonga yuk janga Eucharist bakuin kaba ka balang kalapedia bad happedeng kine ki jingjia janga kambala janga Eucharist bakuin keleng ngidon minda hari India ya ka kambala kaba kaddu kaba ka balang kalapin kare naga binda jongi ha kaba Hindu ya upaid baka jingjia ha Kerala ha Velakannur ha usnem 6000 katlai katsan tarik November kalong ka Eucharist miracle bad kane kalong ka siningkong u Jesu la penyetu yalade ha ka balang ha ka ba penpaw ya ka dur ka majongo ha uppo bala penkandang Kadba uway ulindo udang penkantang ya ka Eucharist bakoit ha ka por penkantang ha ka por janga jingduwai epiclesis kane kalong ka por
mahamalla ki Eucharist bakoin ni kot karpadia umensiam bakoin ban hiar halor rupu halor ka jingtarwa bakoin bando penkalla shaka met bagas nam jango kris bad kalba ulendo uladep duwai ka jing duwai epic classes ha umensiam bakoin haba ula pet ya upu bali ula yo I kapau ya kadur kema jongu jisu ha uta upu ula kende mensiam ula ting ula lingo bad ula kod ya ki paid ba ki badon ha kata ka Eucharist ba koidro ban peit ya kane bad kalashim kumba kadar snem tam ban penbana da ka balang ya kane ka jingjia kabalingo kalong hadu minda kadar snem uta upu balakala shaka dur kama jongu jisu kadang ya sa kalem kano ka jingjot bagitip ya upu bangi pidiyang upu bala pengandang ha ka Eucharist bakoit sisin ni bu ha ka shindur jongi hapo shim minute kalakalalong ha ka medjongi Henry uni upu ladang ibu kalam pindon kam bun sngi ngila banyo I bakala kan stang ban kala ya ka wrong but kan sniu no namar kan stang ban bat ya ke bajakliya ban ngimlong shu ban pindon kam Henry uni upu bala pengandang one hadin kadar's name kadang sa kaju baki scientist kilale ya ka jingwa jingtip babiniya bad kila rasha vatikan ya uni upu bad kila le ya ki jingwa jingdip da ki scientist baro jonga re India ki ba paunam tam bad baro ki bala le ya kane ka test kila ong ba kane ka jingjia ha kane hauni uppu kalong ba palla namar omde na kano ka bor ka banabar kalajia Henry ka bor napohi kalawanra ya kane ka dor omde kino ki bru kila airong ya uni upu Henry omdon kano ka chemical bala pendon kam ban panwan dor ya ka dor jongo jisu kabapau kumbangi yo I ha kane ha uni upu bad ka Vatican kala pidiyang da ki scientist jonga Vatican ro kila ped binia ya ki theology yan ki ba start science jong uble kila ped ya kane bad baro kila ong kane kala jia namar kano ka bor balong uble kane kala jia namar ka supernatural power kabangim laban batay katkom ga jingdip jongi ki brio kabangim laban batay katkom ga jing star jonga perte kabangim laban batay katkom ga jing start jongi science but kila ong kane kalong supernatural power kabamod kane ka jia na ka bor kabapalat ya kane ka kinja perte but kala jia na ka bor jong oble but nado kata ka por hakine ke laipo we tarik jemang u nuncio jongari India ula leisha velakannur ha Kerala badula penbana paidba ya ka jingtip wat ka jingwa jingtip jonga Vatican badula penskem kane kalong ka Eucharist miracle nagavinda ka ri India bad ka parte baro ka way bad ki buryu baro ki yo I ya ka dur kama bashisha jongu jisu ha uppo bala pen kanta ko himmen ko para ha kane ka do don bun ki jaka baka jia ya ka kampla jonga Eucharist bakoid bad dena kata ka daw ka balang ka kindi buram ya kane ka sni buram da ka ba ang Corpus Christi bad kumbangitte habau jisu baula shong lambat ki apostol ha ka kamera neng badula shim ya uppo bad ula karku ya uppo badula ra ya uppo badula peniya ki apostol badula ang kane kalong ka medjanga shim batobam baki apostol ki ang amen ngipidiyang ban nginget
ba kane kalong ka med ba shisha jome bad hauni oppo me shong shisha bad melong uble shisha badu jesu la shimya kakuri badula ang shimya kane kakuri bato dina mar kane kalong ka snam jonga jutam jonga ujisu ula onkum ne hakamat ki apostol what way apostol ru what ya judas ru shimla kerli kumno kane kalaban long kumno kane kalaban long u judas ru nod ban shukli ya ujisu ya kane namar baro ka dar ngot ki apostol kilanget ya ka jing shisha jonga jing don ujisu ha uppo bala pengandang Bananda ter ujisu enda uladep kindiyu unda enda uladep ra enda uladep kerko ula ang ya ki apostol taleya kane ban kenmau yanga anamnesis kane kalonga katin kaba ujisu ang haba uang kenmau yanga hakatin Greek kenmau kaba mod anamnesis kabamot omde ban kinmau kano ka jingjia baladeb jia kindai henre anamnesis kabamot penmenda ya ka jingjia ha kane ka kelebman penmenda ya ka jingjia hapadeng jongi kumgadda ka shin jong ka jimpenim kabala urlong kabala jia haka jingim jangi Israel ujisu haba uang tole ya kane ban kinmau yanga tole ya kane ban longa anamnesis jisu ang ba katasin ba pepen menda ya kane ka jingjia hapadeng jambi pidang yo pidiyang ya kaju kabor kumba ki paid Israel ki yo pidiyang Dena kata ka daw ko himmen ko para ki apostol kila kongo ya kane ka jingkot ka jongu jisu ban pelong anamnesis ban le ya kane ban kenmau yanga kim shimla sange ban pelong anamnesis ka holy eucharist kalong ka jim pelong anamnesis ban pelong ya ka eucharist kum ka jinkan mau ya ka jimmaya jong ka jimpenim hakane ka perte ka eucharist bakoy kalong ka jimmaya jong ka jimpenim ka bauji sulawanra da ka ba pendim mai ya ka jutang bado ble bad kibriyo ka jinkiniya ka pensyong nongerin halor ka jutang Malak jinkiniya kaba ki paid Israel kilale haka jingim jangki kalonga jingte juta ladang ipet haka jimpule haka jingto bakoy ngilaban yoy santilli ke jutang kaba uble ulate bad Israel lemba kibriyo baper ka jingte jutang kalastang na Adam haba ulate ya ka jutang bado Adam bado bele ula penia ya ukon lambarod bad ubele ula place nam nagabenda jong ki pop jong Adam bad ka nangda ubele ula penbong ya ka sni haki namar kilong ki balingkoy namar kilang ngop hakapop namar ba kilang ngop hakapop ubele ulate ya ka jutang bado Adam bad ka bado la kinia nagabenda jongki bada kasni jongga lamborod ulang ay ya ka jainpong yaki nangda terter ubele ulate ya ka jutang bado Noah hadin balakot ya ka jingsle nangda terter ubele ulate ya ka jutang bado Abraham nangda terter ubele ulate ya ka jutang bado Moses nangda terter ubele ulate ya ka jutang bado David bado ong na ka yengasem jambi na ka kor ka jay jambi ensami ya unompenim uban salong uba penbura ya ka jutang nagabenda ka parte baro mangi
Ngilayo ya kaneka jutang batimay habaw Jisu ulate ya ka jutang halarulum Calvary badula ple ya ka snam lemba kawe ka jingkeniya baka bapalong shisin ha ka jingim baro ka parte kalayo ya ka jingpentemay ka Holy Eucharist kalong ka jingkeniya ka bashisin ka ba Jisu la pelong nagabenda jongi nagabenda ka jingsay de ki pop balate ya ka jutang lemba ka snam jongo mal ke jutang kayade bat ka snam balate lemba ka jimplay snam uble utte ya ka jutang bat ngi ki nompop nagataka daw ujisu haba ulakaloy ban shashitam kalaple ya kasnam shuaba un shashitam ula shonglam bat ki apostol kun ka jimpen kare ya ka Eucharist bakoy bat ka jingdan jang jing long jang ka Eucharist bakoy banshim ya upo bat banshim ya ka kuri bat peni hakamat ki apostol pet hangne upo pet hangne ka kuri badap da ka wine badune uppo ulong ka medjanga bad kane ka snap ka wine ka long ka snam janga bad katasin pipin menda pile ya kane ban ken mau ianga ka jingkan mau anamnesis kalong ka ba kordor na ka jingem jangi ka jingken mau kambe shuken mau ya ka jingjia barim Henry anamnesis kalonga jimpen menda yaka boro bale hapadeng jangi bad habang ipediang ya Jisu haka Eucharist bakuit haka met bad kasnam jangu ngi ong amen kabamut ngaru nga yashim mentalang bad kane ka bor jonga anamnesis bad ngadon bendalang bad kane ka jimpenim kabaw Jisu ula wanra haka jingim jangi Dina kataka daw ko himmen ko para ngidon kam ban shimgia ya ka Eucharist bakoy ngidon kam ban snavuto ya ka jingdon bashisha jongo Jisu ngide ban shimgia ya ka jingi jongo Jisu da ka baulate ya ka jutang bani lada ngipin blood no ya ka ne ka jutang ha ka ba kensting ngikit pop halo jongi kumba ang Paulus bakoy hakashiti jongu siya ki Corinth ya kino ki jingkensting ya ka Eucharist bakoy ka wanra ya ka jimpenrem halo jongi ngilaban yo ibon sin ngi ki Catholic ngimju shimkia hadu kata ya ka Eucharist bakoy enai krenshu ya ki weipat ki Kristan namarkim badon bapli ya ka Eucharist bakoy mangi ki badon ka Eucharist bakoy ni kensting bale ni kensting ngala ong ka Eucharist bakoy kalastang nadu jingruwai stang bad ka kut ha ka jingruwai penkut ka Eucharist bakoy kastang nadu ni jingruwai stang henreng ilaban yo i buon ki Kristan nadu ki kinama piru nadu ki samla kim pimlele ladapi wan marshit tengka masuru ka jing sautu jang buon ngot ngadeban late sngiu bale nga late katno beje compare buon ki brio nga shimmenda mas hato hakaporayu lese hakapor jing darwa lese hakapor jingeto kana lese hakapor jingduai jimbla ya ki pop jangi ne don ki brio wat lada ki wandru kim shimmenda kinum shimmenda haka anamnesis nagabinda jangi haka jingmo jangi haka jing sautu jangi nga haban lay jingya seng kimba don ka jing sautu ngade ben shimmenda haka ne ka jutang kastang nadu ka porpin kare bun ki kinna haka ne ka jukka ba menda ki kitya na ka jingdiya nanda ki mare kalam sait kamat kalam sait shindur baki pediang ya Jisu ha ka shindur basma yutum bon ki kinna ha ka ne ka juk ba menda kim juk kein kordor namar ki yo i na ki kimiki pa namar ki kimiki pa kim dip kay ka jingdor do jonga corpus Christi
Haba kimi kipa kim dip, kimi kipa kim labanay jing dip. Buon kina lese ki 1 mas namar ki devan pindap ya karukam. But ki 1 shitang por, ki 1 mare, kalam das ngavutu ngalait nagabenda kaye. Kim don jingmud haka donud haka mensiam jongi halor kaneka anam nesis. Taleya kane ban kan mau yanga. Shumudor. Habau Jisu pelong ya ke Eucharist pakoy, kabaning kong haka kamaran neng renggat bat kadar ngot ki apostol, uwe apostol lawan haka bastang, uwe patuan marchiteng por, uwe patuan shuabau Jisu sam communion, kalong kumno kata ka jing pelong ke Eucharist pakoy, kata ka mut kalong ka jing leben ya kata ka jing kot ka jing veru Jisu. Buon ki Kristan hakane ka juk ka menda kilong ki bambat por kilong ki ba kensting palad ya ki jingya seng kilong ki ba perkat kam lele yanga ladanga poi bastang ne ba kut ne ba pedeng lendi ngala shimmenda kata ka jim perkat jing shimmenda kannum wanra kano ka jingorku haka jingim jengke beryu ningkong ningshap ngide banang ban it bad burom ya uta uba ngipen menda haka duan gadupa ladang ngimnang ban burom ya uta ubala kod ubala werengi naga benda ka jingkenia nginumyo ya ka jingorku na uta ubala kod yangi Lada nagadagada o Paulus bakodoang don bon ki beriu ki shimmenda ha ke Eucharist bakoy kalem das ngavutu kalem da burom ya ka jingi du Jisu ki pidiang bamho ki au Jisu ki pidiang ha ka pop ya Jisu ki pidiang kalem burom ya Jisu badu Paulus bakodoang kum ki ne ki beriu ki kit ya ka jimpen rem halo jongki Buon ki kinna hakane ka juk minda haba ki 1 mas ki kit ya ka jimpen rem. Buon ki samla haba ki 1 mas haka jakaba ki niyo jingkarku ki kit ya ka jimpen rem halo jangki. Buon ki longgami longgopa ki ba 1 mas ki kit ya ka jimpen rem ban ya ka jingkarku namar ya ka rukam ba ki shimmen da mas ki deban 1 biang ka por ki deban savutu ban shimmen da nado bastang. Omde hashiteng lendi. Minda kas ngi rungilaban yoi buon ge bawan habalas tanga mas kamlele yaki omdon kano ka Zimbabwe haka donut namar ngim don jingid hadu kata Jisu. Lada de sakawai pat ka kam lada de kano ka program la pelong haki paidba hakano ka auditorium lada ki nompeniad auditorium ki ongyangi ka program kan stang hinyo baje kito ki bawan hadin kinumyo rongsho namar lakang ya ka jingkang pibaro pen samare shuakat san minute ban poi ban yo jaka shong Henry habau Jisu ong ngapen menda ya ka met bat ka snam bat pide ban wan poi kata ka por piong kamlele yang aladang ale kadin poru don bon gi bru kimlin kumne ha ka jingim ka jingle ben ya Jisu ha ka met bat ka snam jango ka wanra ya ka jimpen rem ban wanra ya ka jingdem ban wanra ya ka jingjot pen ban ha ka jingim jangi Henry ngim sauto ya kane namar ka jimpen jot kampat stang ka jimpen jot kan stang ka jingpen rem kan stang bar ha kata ka por ngiyong plem ngimpat ngabutu tinaga benda jombi baro ki bampat ngabutu ngapen bana paid ba minda kasgi ladangi kensting ya ka met ba ka snam jangu Jesus Christ ha kano ka dor ka wanra ya ka jimpen rem ha ka jingem jangi namaru Jesus don shisha ha ka Eucharist bakhoy ka jingwan shimmenda Eucharist bakoy kade banlong ka jingi de ka bapala dhapo ka donu jangi ngide bandon ka akor ka burom ban pediang yaw Jisu kano ka jimpediang bamhok yaw Jisu kanum wanra jingker ko yangi
penban ka wanra ya ka jimpen rem om tang halo jongi hakiinga sembaro ka way yakiinga sembam kitkli yakane ka yukerish bakoi pat ka met bat snamu jisu kayinga sem kala kendai no ya jisu ladangi kendai ya jisu nginnum yo jingkar ko haka jingem jongi pidevan sautu shaikadar halor kane ka pang habau Paulus bakudo lahikai namaru jisu longu lindo uba ap yang iban kinia ya kamas bad kumno pilaban one page ya jisu marshitenga lindi marshitenga por pidevan donna do basta piki bas ngap yanga pidevan coaching mode madam in the kasi hakane kasni buram janga corpus christi bangin wan pin kare naga binda ka yukerish bakoit bangin num lesting ya ka yukerish bakoit bangin num wan dir ka por naga binda ka yukerish bakoit ngandon shuaban stang ya ka yukerish bakoit kaba shuaban stang ya ka drama ngi baro ngi don hando namar ngim kuaban miss kindi ya turu nakata ka jingle ak ne kano ka program bale part Nish kensting pala dia Jesu haka yukerish bakoi. Pim don dore ye naga binda Jesu. Pim don dore ye naga binda kaneke jutanga bau Jesu latte naga binda jongi. Hadu katno ngi kensting. Hadu katno ngi lebe ni Jesu haka medjongu. Hadu katno ngi palarai ni Jesu. Hadu katno ngi jingai na kaneke jingit nanda ngi ong ngilong Kristen Catholic kamendoi show. Ngidon kamban yaka jingim kumba angno yaka baneng ladang yai palat nakane ka jingang no janga baneng halar ka jinga de jangi bat ka yukerish bakoi bat ka med bat snam jangu Jesus Christ kin mau ngikit yaka jimpen rem halo jangi ngim kit yaka jingkar ko kino ki kambalesting ya Jesus haka yukerish bakoi ngilaban yo habaki beryu ne kinna ne samla ne shin ye kiramba habaki one mas kim ju shimenda bha wat ban ruai ro kim don sur wat banai jubab ro yakabenda ban jubab ha kamas kim don sur ki post niuna do bastang ha do bakut nanda habaki yusngo ki le kamas kalawai ki ong ki le kane kade kador bon ki beryu ki shimenda mas bakoi Kim ju shimenda shirhem kamas bakuit kalanga jutang kabate uble banyi iway paiway ladangim shimenda ladangim respondu ba ladangim jubab ba ngim don benda ye bat kaneka jutang kaba utrai uthe badni hadukat no ngilong ki bajaitu hadukat no ngilong ki basalia wan habang ishong hayim manero ngisalia nangdang yong kerku yang ikotrai watnum tarai utrai un kerku yake bayotia watnum tarai utrai un kerku yake bajaitu watnum tarai utrai un pediang yake jingtarwa jongi habang imdon jimmut eye habang ishong shimmendamas bakoid ka jingkoid met jingkoid mensiam ya ka jingkoloi jongi ban shimmenda ha ka mas bakoid kain ka wanra jingker ku ha ka jingim pipuswan yalade ki bakas ngap yanga hadu katno pila pen gare ha ka ne ka step banwan naga benda ka ne ki yukerish bakoid hadu katno pila pen gare ha ka mensiam jambi hadu katno pila pen gare ha ka med jambi bandup yo jingker ko na Jesu corpus Christi kalong ka jingkot ka jingwer yangi ban penkala ya karukam jangi penkala ya karukam mane ya utrai penkala ya karukam bangite ya ka jutang bado bale piki kinna piki samla piki longome longopa shimkia ya ujisu shimkia ya ka yukerish bakoi ai por ya ujisu penlot ya ka jimmo jimbar ka jombi da ka pusan ya ka jingma ya janga yukerish baka anamnesis kan long shisha kabakerku yangi kumbau Jesu la angnod omde tan naga binda katto katnengod le yakane ban ken mau yanga kenre naga binda mallaki kristan haga jingem jangki
kide bandon yang kane ka jingang nod ha ka jingim ka jongki iduai ha kane ka yukerish bakoi ipan ma pru ha ka ju ka por naga venda ki por baro ngela le bein ya ujisu ngela le sting ya ujisu i kain sting ya ka yukerish bakoi kain sting ya ujisu ha ka met ba ka snam jongu ujisu udon shisha ha ka yukerish bakoi badu ap yangi ivei pa ivei bangin du shimminda shirhem ha ka jingmane iabu jisu ba i karku kardo yangi pensle yangi pensauto yangi bangin dup la ban shim kia ya ka met bakas nam jame ka man ga yukerish bakui bangin long ki ba wad naga benda jame bangin dup long ki ba im rengkat bat me ha ka yukerish bakui baka jingim jongi kalong ka ba seiso en yaro ya utrai Jesus Christ